khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kan long lehse ka nuksa ïa kiwei pat bad ïa ki bor ba dei peit ban pynneh pynsah ïa ki tiar tem tynrai. Ka donkam ïa uwei pa uwei u nongshong shnong ban shim khia bad ban don ka mynsiem jingsngew kitkhlieh. U Babu Dominic Lyngkhoi na ka shnong Malangdep, West Khasi Hills, u dei uwei na ki riew rangbah uba la ïaleh shisha ban kyntiew bad pynsah nam ïa ki tiar tynrai. Ha kaba la ong ba naduh ba dang rit haduh mynta, une u rangbah kumba 25 tylli ki jait jingtem u la ïoh ban shna. Ko samla na nongkyndong, ko samla jong u kong. Samla na West Khasi, ko samla ba phusamri ki, u ba ba biu ïa phi kwah ban ïohi. Ban ong ngan ïa nujer ïa ka ksiar phi tam kordor, akor ba bha to ïa u kor. Ban ïoh ïa ka jingtip kaba bniah, u Babu Dominic haba kren bad u nongthoh khubor, u la ïathuh ba kitei ki 25 tylli ki jait jingtem ki don la ka jong ka jong ka kyrteng. Bad na pdeng kitei ki 25 tylli, lai tylli ki jait jingtem ba une u rangbah u dang lap bad shem thymmai. Kane ka dei ha ka por khang dam namar u Covid-19. Bad kine ki dei ka saitara, ka shitara bad kawei ka wongwong. Bad ngan ïa nujer ïa ka ksiar phi tam kordor, akor ba bha phi ïa u kor. Bad ngan ïa nujer ïa ka ksiar phi tam kordor, akor ba bha phi ïa u kor. Jait jingtem nga la shna la 25 jait. 25 jait, jait jingtem te la ka jong ka jong ka jait, la ka jong ka jong ka kyrteng bad lai tylli ki tiar tem thymmai nga dang lap. Nga dang shem bad nga lap ha kane ka lockdown. Lai tylli ki tiar tem thymmai kata ka dei ka saitara, ka shitara bad kawei ka wongwong. Te ki lai tylli ki jait tiar tem. Kane ka jingtem ka dei ka shitara kaba nga la teh tang ar tylli ki ksai, nga la shna. Ha ka dur jong ka duitara hynrei ka pher kane ka nga khot kyrteng ka shitara. Namar kane ka dei kawei ka tiar tem kaba nga shu lap thymmai ha kane ka snem 2020. Sa kane ka dei ka jingtem kaba nga lap thymmai ruh. Ïa kane ngi khot ka saitara. La teh ïa ka da ki ksai muka, la pong thliew ïa ka kum ka duitara. Dei ka jingpynbeit ksai, ka jingpynbeit ksai bad ka jingtem ïa ka ka ïapher. Kane pat ka dei ka saitara. La teh ïa ka da ki saw tylli ki ksai. Wong pynwan sur, pynwan sur, pynwan ïa da kaba tit da dung to. lyngba ka shyntur ngi pynheh. Ngi pynheh ngi pynrit ka long kum ka ming. La ong ruh ba ïa kane ka jingpyrshang ban sdang ban shna ïa kitei ki jait jingtem u la sdang naduh ka por ba u dang khynnah, ka por ba u dang ap masi ha ki rta 10 snem. Hynrei u dang lah tang katto katne tylli, kata kum ka duitara, saitar bad hadien kane pat u la sdang ban shna ter ter ban shna ïa kitei ki jait jingtem. Naduh ba khynnah ap masi nga la pyrshang ban leh, nga la pyrshang ban shna, tang ba nga dang lah tang katto katne tylli. Nga dang lah tang ka saitar, ka duitara, la sdang ban lah, tang tang lah. Naduh ba ap masi ka mut ba ka rta kaba 10, 12, 13 snem. Hadien kata pat, ha u snem 85, 86 nga dang khynnah rit, te nga la pyrshang ban shna ïa kine. Nga la angnud ba shisien ka sngi ngin nang shna, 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 ngin nang wad, shna wad. Te suki suki haduh mynta. Wa ha u snem 2000 nga la shim ka rai ban shna bad ban ïoh kawei ka ïing. Ban ïoh kawei ka ïing. Na kata ka por nga la wan hapoh Nongstoiñ. Ngi ïakynduh bad u Bah Hoping, u la bam kwai ïing U Blei. Te nga la thoh ruh kawei ka kot jingthoh ba nga la ai ruh Bah Hoping, nga la batai ïa kor shor. Ong sngewbha ai ïa nga kawei ka ïing rit ba ngan pynsah nam ïa kine ki tiar put ter tem. U kular, hynrei ynda kular pat, hadien pat shuwa ba un leh ïa kiei kiei u la leit noh sha dwar U Blei. Te nga dang angnud sha angnud. Nga la pyrshang ban khih ban ksai ïa kine ki MLA ki ban sa jop hadien ruh, bad mynta ruh nga la pyrshang ban la kumno kumno ngan ïoh kawei ka ïing kaba ngan shna ba ngan buh ba bun ki khynnah samla kin donkam. Hooid, ha kine ki khyndiat ha shuwa kato ka lockdown nga la ïoh ban shim bynta hapoh, nga la ïoh ban ai jinghikai shi sngi ïa ka jingshna jingtem jong nga ha ki khynnah skul ba leit music ha ka Lutheran University. Nga la dap da ka jingkyrmen ba ki la shim ïa ka nombar jong nga ba nga la hikai ïa ki ba kumno ban shna, kumno ba kine ki tiar Khasi jong ngi. Te hapoh Lutheran University ym dei tang ngi Khasi hynrei baroh kawei ka North East ba wan skul hangto ki la ïoh bynta lang ïa kita ki jingtiar tem jong u Khasi. Katno ki da kmen kita kiwei pat kiba nabar stet. Te nga sngewkmen sa nga ruh u nongbatai, u nongai ïa ki. Te nga la ai kata ka jingbatai jong nga kumno ba la shna, kumno ba la pynlong dur, kumno ba la pynman dur, kumno ba ka mih ka sur, kum kane ka wong wong, kum kine ki ming, kum kine ka shitara, kum ka saitara, ka duitara, bad sa kine ki ksing, sa kine ki nakra, bad kiwei kiwei. Shuh shuh u la ong ban shna ïa kitei ki jait jingtem um shym la ïoh kano kano ka jinghikai nangno nangno. Hynrei u shu ïohi ïa ka jingshna ki briew. Hynrei suki suki u la pyrshang ban thew ban woh da kaba thew ïa ka jingheh ka jingjrong. Bad u la pyrshang ban pynjlih ïa kiei kiei kiba dang duna bad ki bym pat biang. Bad hadien ki la wandur ka sur bad kiwei kiwei. Kine nga shu ïohi, nga shu ïohi, nga shu ïohi ïa ka jingshna jong ki briew. Kumta ngam ïoh training, ngam ïoh ka training kaba biang, hynrei nga la shna. Hynrei suki suki nga la pyrshang ban thew ban woh da kaba ngi thew kata kata ka size ka jingheh, kata kata ka size kaba rit. Te nga la pyrshang ban leh kumta. Nga la pyrshang ban pynjlih ïa kiei kiei kiba dang dkoh, kiba dang bad biang, nga la pyrshang pynjlih da kaba thew ba woh. Te ki la wan, ki la wan sur, ki la wan dur ïa mynta. Te nga ngeit ki pateng ban wan ruh kin bud ïa kine kiei kiei da kaba ngi thew ngi woh ïa ki tiar put tiar tem. Katno ka jingheh, katno ka jingrit, katno ka jingsawa. Suki suki kan wandur bad kan ïa. Nga la pyrshang namar ba da kaba nga shna ngi hap thew hap woh ïa ka sur ba kan mih. Kum kane ka saitar ngi hap shna ngi hap thew. Kum kane ka saitar ngi hap shna ngi hap thew ïa kine ki shanari kum kine. Ngi hap thew ngi hap woh lymda. Kumta kam mih sur. Hooid, ïa ka duitara ngi shna to sop sni, hynrei ïa kane pat lada ngi khlem thew ïa kane sur, ka mut kam mih, hynrei suki suki ngi la thew la woh bad ngi la tem. Jingtem de hooid ngi ïohi ïa ki briew ba ki tem kumta, nga ruh pyrshang ban leh kumta. Nga da kaba ngi thew ngi woh, da kaba nga thew nga woh ïa kine ki shanari, kumta ka wan sur. Ki jait dieng ïa kaba ma u u pyndonkam ban shna ïa kitei ki tiar tem ki long kum ka dieng phiang, dieng tanglung, bad kine ki dei ki dieng kiba kham bha, bad ki don ruh kiwei kiwei ki dieng kiba ai ïa ka sur kaba bang bad thiang bha. Na ka liang jong u ïa kine ki dieng u la thung ha kper, bad ha ka por ba u donkam u sa pom bad shna ïa kitei ki tiar tem. Kumta u la kyntu ba ka donkam ïa ngi ban thung ïa kum kine ki jait dieng. jingtem dei ka ding kaba kham bha ka dei ka ding phiang, ka ding tanglum, ka ding, kita ki ding kiba kham bha, ka ding tluh, ka ding khiat. Kita ki ding kiba ai ïa ka sur kaba bang bha, kaba sngewtynnat bha. Lada kum kita ki ding, te teng teng shisien ka sngi wat ki ding ruh ngim ïoh shuh namar ha kine ki juk ka jong ngi mynta ki la pom, ki la pom pathar, ki la pynjot. Hynrei nga kine ki ding nga leh kumno, nga thung ha kper pat nga sa pom. Ha por ba donkam nga sa pom, nga sa shna. Te ka donkam ïa ngi ba ngin nang thung kine ki ding kiba donkam, namar ki ding kiba rem dor, kum ka ding tanglum, ka ding phiang, te ki dei ki ding kiba rem dor. Nangta sa kiwei pat ki ding tluh ba ngi pyndonkam haba ngi teh ïa ki muid, teh ïa ki masi. Nangta pat kiwei kiwei ki ding song, ka long dawai ruh ka ding song, haba ngi donkam kano kano, ki don kiba shna dawai kane ka snep, kane ka dei ka ding song, ka ding kaba jem. Hynrei dang shna ka wan dur bad ka ai ka sur sngewtynnat. Kumne ngi hap shna, ym dei ba baroh shi sngi ngi shna tang kato jingtem. Ha kawei ka taïew ngi pom pynkham rit khyndiat. Sa kawei ka taïew pat ngi khlong thliew. Sa kawei pat ka taïew ngi pynrit. Nangta hadien pat sa kawei pat ka taïew, da la ïap ha, ngi sa kum ïa ka duitara ngi sa tap ka snieh, lane kum ïa kane ngi sa teh ki ksai bad ngi sa thah ïa kine ki shanari, ngi sa thew ngi sa woh. Te na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Lada ngi kwah pyndep lai sngi saw sngi ruh ngi lah, hynrei ba ngin pynwan dur suki suki ba ka ding kan da ïap ha, kan ih ha ka sur. La ïathuh ruh ba na ka liang jong une u rangbah, u la ïoh hi katto katne ki jingïarap ban shna ïa kitei ki tiar tem, kum na u DC barim ka West Khasi Hills, u Bah S Kharlyngdoh, uba la ai mynsiem bha ïa u, bad dei na kata ka daw ba u sa nang lah ban pynheh ïa katei ka jingshna ïa ki tiar tem tynrai. Ha liang ka nongmihkhmat ki la ïarap hi katto katne, ki la ïarap na ka bynta kine ki tiar put tiar tem. Te khamtam kum u DC mynshuwa ruh, Deputy Commissioner jong ka West jong ngi ruh, kum u Bah Cyril Kharlyngdoh, u ai mynsiem bha ïa nga. Dei na kata ka daw nga sa nang pynheh ïa kane ka tiar put tiar tem. Te ki nongmihkhmat ruh, hooid, ki la ïadon bynta, hynrei ba kin ïa shim ïa kata ka kam jingkitkhlieh, ba kin ïa sngewthuh jingmut bad nga, ba kin ai ïa nga la kumno kumno ta ki paia ba ngan shna ïa ka ïing ban buh ïa kine ruh. Ïa ka bynta ngam pat ïoh lad, hynrei ki shu ai tang khyndiat, nga la ïoh khyndiat ki ka dress mlu mala, te nga la ïoh hi na ki MLA, hynrei ngam pat ïoh kata ka ïing, lane ngam pat ïoh kata ka sanction ba ngan shna kham bun ban ai hikai khynnah samla. Te nga nangne sha khmat nga angnud ba kino kino ki briew kiba don ha ka bor, ki lad jingïarap, nga ngeit ba shisien ka sngi ngin sa pyrshang ban ïarap lem ban pynneh pynsah ïa kine ki tiar put tiar tem, ba ngi don ka sap ban pynneh pynsah ïa ki tiar put tiar tem jong ka jaitbynriew jong ka dong bad ka thaiñ jong ngi. Na ka liang jong une u rangbah u la don ruh ka jingangnud ba ha kane ka bri u Hynñiewtrep, u angnud ba shisien ka sngi ka sorkar kan buh kawei ka mini museum ha man la kawei ka district. Ha kane ka bri u Hynñiewtrep jong ngi nga angnud ba shisien ka sngi ngin ïoh kawei kawei ka district, la kumno kumno ka sorkar kan buh kawei ka mini museum, museum rit, ban lum ïa ki tiar put tiar tem jong kawei pa kawei ka district. Nga ngeit ba lyngba ki central scheme, lane ki fund jong, lane ki MP scheme, lane ki relief fund, lane ki Chief Minister fund, ba kin shna kawei ka building kaba rit ban collect ïa kine ki tiar put tiar tem, ban pynneh pynsah ha man la ki district. Khnang ba ki suk ki longdien ki mandien, ngin pynneh pynsah ïa kine ki tiar put tiar tem. Kine ki dei ki ding tanglung, ki ding kiba itynnad bha. Ding tanglung, ki ding kiba itynnad bha. Te lada ngi leh kumta, ngi ïoh ki khynnah skul jong ngi ruh kin ithuh kano kata ka tiar tem. Ka tiar tem ka dei kawei ka jingai mynsiem ïa ki khun samla ban pynkmen, ban pynshngaiñ. Ha jaka ba don sngewsih ruh ïa klet da kaba ngi ïa rwai. Hynrei ha ka juk jong ngi mynta, lada ngi khlem plie lad ïa kine, ki khynnah ngi sa pynlut kai ïa ka por ha ki mobile, ki sa leh ïa ki kam jakhlia, ki sa leh ïa ki kam sniew, sa ka mih sa ka kam ïa dih kiad, ïa dih kynja, ïa dih drok, ma balei kim ïoh kata ka lad ban ïa kmen lang, ban ïa share lang ïa kaei kaba ba don. Ngi haba ngi ïa rwai wei, ngi ïa rwai lang, ngi ïa kmen lang, ka mut ka klet noh kita ki kam sniew baroh ki jah noh. Lyngba kine ki kam babha, nga khring ïa ki khynnah samla jong ki jaka jong ki thaiñ Nga khring da kata ka bynta, nga khot ïa ki ban wan ha ïing jong ngi teng teng ha Nongpoh Balait. Ngi ïa rwai, ngi ïa tem, ym tang ha ka sngi Christmas ne ha ka sngi New Year lane ha ka sngi ïathoh, hynrei ha kino kino ki sngi ba lait ngi ïa shim bynta lang. Ka mut ki khynnah ki sngewkmen, ngi sngew ba kum shipara ngi sngew ïajan. Kawei ba ki tiar tem tiar put jong ngi sa jah noh ka mut ba kawei kaba lada ka sorkar kam shim khia baroh kiei kiei ki sa synjor. Lada ka sorkar ka shim khia buh kawei ka ïing, kawei ka mini museum lum hangta, ki ïohi te ki tiar put tiar tem bad ki tiar kin ym jah. Lada kum ma nga ruh lada nga khlem don ka ïing nga buh ha khrum jingthiah, kane ka snieh ka khnai kan sa pynjot kan sa bam, ki khñiang kan sa pynjot, hynrei lada don ka jaka kaba ngi ri ngi sumar ka mut ba ngi tyngkai ba kata ka mut ba kawei ka mut ki neh ki sah. Hynrei lada ngi shu buh hangne buh hangtai, kawei ka tiar shane kawei ka tiar shatai, ka khlem don kata ka jaka ba buh ba ri ba sumar, kine bapli ki tiar ka stai kano kano bha kano kano ruh, shisien ka sngi kine kin sa long ki sa long kum ki narjot, sa long kum ki dingjot. Kine ki jah noh te nga kyntu wat ha ki skul ruh ka donkam ban pynrung ïa kine, lada ha ki secondary school lane ha ki higher secondary school ba kam tah la kumno kumno tang shi period, shi period na shi taïew ai lad ïa ki skul ba ki rung ïa tiar put tiar tem. Kata ka mut ki dei ki atiar ban hikai ïa ka longdien ïa ka mandien. Ko samla na West Khasi, ko samla ba pu samrikhi. Samla na ri Khasi, ko samla ka ri jong ngi. Kyrba ba briew ki tyngshaiñ ïa ngi. Bad mo ngan ïa nujor ïa ka ksiar phi kham kordor, akor ba bha phi ïai ñiewkor. Bad mo ngan ïa nujor ïa ka ksiar phi kham kordor, akor ba